Minta ngakwaban kali jingkali pi kawai balik ki brew ki kamai pisana YouTube kat ba ki wei pat ki page ki video man lakasngi ki don ka ju ka phone ka ju ka internet tang ba wei u kamai u wei pat u scroll ko belai pi baro ngi pedang sampai pi baro check OKM ideas ka bangin hikai ko ban kamai na YouTube kene kada ke episode 1 pim dan kam ga kamera bahe pim dan kam ka office Pim dan kam ru wat man pen i ka dor jong pila da pim sengau tenan man pen i Henry ka e ka badan kam kedai ka jingkermen ban sedang ublei unyo ban kerku ya pi barok ki bapet ya kene ka video bun ki brew ki perkhat ban kamai na YouTube kedai tang ya kito ki badan bok tang bangan ya tu ya pi ya ka jingsha 100% kamlong kumta pila ban ong ngam don ki follower ngam nang ka tin English ngam don ki jing start ban edit ngamdon confident Henry ngap ba ya kane ka YouTube kam day ya gitu ki brew ki balong perfect Henry ka day gitu ki bala ban yerap ya ki we lada pila ban solve problem ki we pila ban kiyo hagan ukur kom ngan batai pitip ban chat hikai kumno ban chat pitip ban thong ban tap hikai kumno ban rap namar ki brew ki bod ya ki brew ki bahe ki bod ya ki brew ki badan kam kapat ka banangkong bangan hikai ka day ka jing shisha shapang ban kamai Sengap ngan ya tu ya piya ke jing shisha kapisa na YouTube kamwan na kasngi ke banengkong Oma kata ya banengkong ro teng wat ka banai banengkong ro kamwan kumta Henry gitu ke bapeteng bej banyak ya kelenti kin job Bon na ki creator ki singi adin san paul na chispa tali ki video ki bakila dapan upload tega goal jong pi ya mentahi kamdei ke pisa kadai ke consistency upload learn improve repeat kanai kadai ke secret kapat ka ba ar ka ai ka channel ba phida ban sedang ka niche jong phi la ne ka jings ngau tanat jong phi minta phila ban kali ka ai ka niche jonga la ne ka ai bangala ban hikai ka basuk ba hikai ya ka ai ka ba ki berugi thu man la ka sngi example motivation video money earning tips ka jing im nong kendong ki health tips ki AI tool kam tam le le ni ki sngi ki ba bon ba ki ba dai phang ki AI lane ki online earning ideas kat ge ba phis ngau tanat phimnon kaman bod ki wei penan kam daga experience la jong wat la ha ka jing e ba phi ya kan ya rapi ki wei remember your story is your power kapat ka balai ka babon nang ingis ngau e ba ban sedang kumno pen sedang kelam da pen iya ka dor bun hi nang ki brew ngis ngat la ran ma pen iya ka dor jong imo ka tangim la ban len wadi ngarum tangam la ban pen iya ka dor jong a Good news, pimnan kami lada pim kwa ban pani. Pila ban le daki video ki ba pinan kam daki dor, ki lom, ki text ha ki screen lane pinan kam tang daki sur jong piro lele. Bon ki successful channel kim pani ya kador. Your voice become your identity, your honesty become your brand. Enda pila dapi kini baro ngin po pat syakapat ka basaw ka 30 day planning. Ka day 1 isnai ka channel jong pi. Jid ka kerteng ba simple da ka basuk ban kan mau. Ka day number 2 snai ki video ka ba phis ngatanan upload ki video jong pi what you up ka perfection. Done is better than perfect. Nang ta upload lightly ki video man la ka tayaw. Wala ka long ka short video ru ka khen bet kum to. Pimnon kamban upload man la ka sngi. The more you practice the better you become. Kapat ka basan kumno ka pisa kan wan. Kene ka bangis ngau tenat mo kumno ka pisa kan wan daki buun gerkon kawan daki advertisement ka banangkong ka baar ki brand promotion ka balai affiliate marketing ka basaw PD ya ki product jongpi lane pi ka ya ki online courses tang baningkong pi abante ya ka jingshania na marki berugi thiet na ki bashania na ki binong wei tewat be ya ka pisa shwa yamenta ka pisa hi kan bodipi kapat ka ba nrio kajing bakala kin nong sedang bun na ki beginners ki pinya pair ya lade uneu brew uladan chilak ngut subscriber uneu brew dan ke kamera barem stop comparing habau kena sedang manyaj uur man lagi por Henry dan bar keo balai namar banang kan simpor ka video ka banangkong jong pilek sekan long ka badan da ba ka sound jong pilek sekan key ka editing jong pilek sekan long simple that's okay man lagi expert kisdang na kajing singorede kawai na ka channel ka ba pila ban yo i example kalong jong Mr. Beast pila ban chupai ki video jongu nadu ka jing sedang hadu ka ba ulong menta
ka YouTube ka bladai tang syapang ban ka mai pisa ka deru syapang ka jing lai loi ban keren ban yarap bat ban kio kene ka episode 1 ngin saya syampat YP ka episode number 2 kabangan hikai ka no ka YouTube ka ai pisa YP base na kinish jong pi ko bless you bon yamanta stay strong stay focused and always stay blessed.